Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kumshi benta menyadai ki do Dawai ki badon Haka wa Kynshi u District Magistrate ka Eastern West Khasi Hills District Haka hukum bala penmi hapo ka Section 144 CRPC ula pakhang ya ke jingber ya kino ki Dawai Haka wa Kynshi bar hakiwa ki badon markhap bar ka wa Kynshi la penmi ya kani ka hukum hadien bala yo jing ujor halor ke jingdon jeng ki Briew ki baju ber da ki Dawai Haka por Mynmied ban kem do khana ka wa Kynshi bat ki wa ki baya khapat ka Katkum ka hukum na District Magistrate kajing ber Dawai hakiwa ka penjabo ka penlongbi bar kawanra ya kajing yap jong gido Dawai. Gino ki papen ken ya kani ka hukum Kynshi Pynshitom katkum ka Section 188 jong ka Indian Penal Code.